Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Kibahayeng jong Raja Raghuvanshi ubadeu nong song snong na Indore jong Madhya Pradesh. Kabaki Pulit kilalap ya ka Medyap jong u hajan ka kshat wai saudong sora kila tho da ka Shithi shum menteri rang badu kari Narendra Modi. Ban kerpat iki jing Tohkit jong Central Bureau of Investigation CBI Halor kani ka kam uraja lajak rangai ringkat ba katanga jong u ka sonam ha ka por bikilet honeymoon ha ka jala Meghalaya layu i khaddo ikite ki arngot ha ka arplai trek jumang arajar pesan bat day ka artrek ujeliu arajar pesan balalap ya ka met jong uraja na jan ka kshai wei sodong kat ba ka sonam kadang ja rangai bat ka jingwat ban lap ya ka kadang ya chakmat Haga Shithi ka bau Shillong Mail ulayo pedang. Kini ki bahayeng kila kerpat yu Modi ban pha deki CBI ban Tohkit. Kenang ban ai ka jing bishar ka bahok yu Raja badru ban lapno ya ka sonam. Bad ban ong bakarukam trikam ki Pulit Meghalaya kam Pynhun yaki. Nang ta ka Shithi ka bala soy deki bahayeng jong Raja ba kunjubru bat kuntubru da ka jat ban riu Raghuvanshi. Kila pensngo ba barok kawe ka jat ban riu kala ki bat bitar. Bat ka yeng ka sam jong nong syak penyap bat kumjo ka jat ben riu Raghuvanshi ki Dawa ba ya ka jing Tohkit dem pelong mardor da ka CBI Halor kani ka kam barok kawai bat de ban kem mardor ki nong penyap riu kumjur ki long bat de ban pelong ka jing wat ka bastet bat ka bapaka ban wat ka sonam bat ru ban ai ka jing yada na ka bentau henben ka sonam u goven Raghuvanshi bat ki wei ki badan Meghalaya ya menta habai kren ba kilat patai khubor Uhenban jong Raghuvanshi uvipul Raghuvanshi ulaong banakayeng jong ki kabak kila soy kerteng daki babungot kentubru ki nongsong snong ka Indore kila tho da Shithi show menteri rang ba do kari Narendra Modi kentub show menteri rang ba ka jela Madhya Pradesh ban pan ye jing Tohkit da ka CBI bad ye kani ka Shithi la IT ko office jong district commissioner Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya